kinong de ja de do bat kinong de kwai dong ha khandai lat man la kamiet kila pen pau ka jingso si halo ka hukum khang dukan shwa ka shipho baje da ka bor panyai district ka east castles ka bantri kam na du khan atrik noi tung arjar pulai kini kinong de jingde kila ong bak kam sniu kan mi be ha ka do kanu ka chaka bat ka dei ka jingsi sha bak sarkar ka dei ban pen khlan ye ki bor para na padeng kini kinong de jingde kila don ki bong badai ban ailat hadu khan ar baje bat don pat ki bong ban shong be ban de jingde kakta tekan kta lut ya berkhoi mendai tangingi ki bade demien ye ki bade kumto khandai bije chho bije ru kan kta bha ban ong ban khang nam ta ka jing sneu kam ya hap rate bakin ai da kani ko order ba ngin khang chho bije ki dei ban le no da ka wei kan ban pej na ma la ki ong ong bak dangi khang kan ja ka jing sneu ngon ong ai fi dangi khang le kan ja dab kan wan double te ka jing sneu kom ong rata bakan dangi khang kan ja ka jing sneu kam sui ahap de baka ai ka DC kum ne nama balai ngi lele bi im jana ne ngi wan saw beje ngi sik khang khat wei steng khat ar beje menta ngi empat yo de kan ong no shpo beje khang no kam ya hap rate da fi pe ba kum chani hamin hane lele pb kisngan bha da ngi dan gi nong de jing de da yai lenti nu ro gi bawan bala gi ba e gi dan gi ba yai khat wei beje khat ar beje da dan mangi gi bede jing de ka shai ka lai ka e long ka kham sngan te ki ban bot renti ngim nem mem bot renti re ngin persyang ban yakhi be nama balai kam ya hap re hanu ro ki kwa ban penja ya ka bejing sneu ting kim nang ban penja ya ka jing sneu nama kin shu ai order ba ngin khang ya kata fi mot ka basneu kan ja sa da fi lech no ro da fi khang nyau beji ro dai ka jing sneu kan dan be ki dai ban ai kan full security kan ban bakan ja shisha ka jing sneu kan manta kin le gi wei pin jing jar ya ber khoi ki pe ba kam ya hap ngi ayo re ngi don da ka susyan ngi ya persyang baik bang ngi ya syang baik nama balai kam ya ha berate nama hangi sin da ki pulit hang ne pat sin da yo order na ka DC dang no dai ngi sha ter shor kum sha ter shor sau tengi hang ni nado me sha por bakut ka lockdown ka don hi ka area bang ngi hap khang fra baje nyo baje kitu ki por ki ai por handu tu ladang Islam tang kan dia ru dai mot kani ka ben jongi kala sha tet be dole thi te long kim ai lat ra bangin kren bangin ong abba kidon ki bawa ngi hang ni kedon ki area ki bawan khandai beje ki one day khat ar beje kin khang kin lot te menta shpo beje kin khang te kitu ki bawan khandai beje kin le gum no shi ai kin brat ya ka bam ya ka di kan kam trai kam re katur kom trai kam re nama ki breu kom dan te ka jikshu kom dan te kum ka jingpang ki ai bakin ai ka odd event ai lat ki bak kamai nama asnem ka lockdown ngi shong yeng dai ka bakta ha menta ki lokal fimot ki yaya se ki mi yai ki yai kat bomon kamla ra ka DC ban khang ki bun te ki lokal ki bayai be odd event kim dan ka ta ka bayai odd event ki yai be mix be exactly shipho baje dai la da ki le skan no kan no umdan ra ki ban khang kim dan ra ban ong shipho baje menta ngi lele ngi bon gamar ngin lom shipho baje shipho steng khat wi na ka da bangin da ban lom lot ba ro khoi menta kin ong shipho baje tengin hap khang no do khandai baje nado khandai beji tingi la do em bandesh kan tai nama ki pulet ro sen da ong chpo beji dei mot kim ai por chu reta san minute chpo minute da dan customer bawan the ro kin be be kolong kum ta te kata ba ba ngi te nama ngi ba las khalus nam ngi la song ne ngi la tep te kayo ne ka kham biang ki da met nama bingi la em kata sne mene lang la su ka ni ba si te kala si bon da met khandai beji hadu khalar kata kayo ka bayangi ka biang phasane ngin pechwa kan menta stay yo e galong komno kayo namala ka hiar palat tingi ngimban sing hap ban le e ki khamtam ngidan hakal sisian ngi hap ya keren kan makan kan keta bah nama ki beri hamar gidang sangwan ngi haban khang no ya kata te bam nang batai namar ngi hang ni ka tas nem ngi la song kalat ini kita hande kadal kal sulong ba kahuri hura kasi mi badai beki polis ru kim judan hat ko badan kahuri hura bon sien hi ni hab iwat hidam ngi ke badai dala mi kata problem seong badai mengi kinong dia bengi dan mengi kasani kata problem ndrei katas nang isong kam dadan kata kadai tang ka baret hi tambah kasulong ba kim dan hi kini ki polis department hang te ki oleh ka baman kam tam kan ke jakali la dan ke hang ne na kaliang jukit ki sutho te ba kakta bhai ke bala jukit kum ta ke ngiru lada kakta te ngiru ni ha persa hi da kalong long bin ai be ka por kum bi ju ai kan khal ar beje ndengim kwai ben persa di ai be ngiru khal ar beje ndai ben ong spau beje te ki bon ki blai ot paranong de ki lai ong ben bakaran bet bakal ar beje hi kala biang jula saya badang sedang tingin pet ke meta stio atau nama ki ona ka asosiasian ru ya isa swa pet swa kalong kum no
ada ka long bet ka biang be kayo te to ndai lada ka hiar palat te ni ilang ka le ken yang ini gidang sandukan hang te kakta hi namal balai kitores kini kita ini kitores kini kali bawan labal kumtoro kibun hapor khandai citeng cipo baje kharbi baje kumtu kita poi ha ladalong ke sarkar ngi kerpat bahkan ailat ngi hapo khat al baje baro long labian te long ngi pade hang long kayu ra kadang sang hei kakak cipo baje sejrong mangi rei long kan thang dak kan kum ne long ngi ruk ngi susi iken long ngi susi iken long kira ngi bale ngi im kabam kadi nang ni niki khun gikri nang ni mo kina ke niki brupat niki wepat biki ba syang men ngi kimyo jaka ha te ki syang pada hakapol dalalit ibu mesngi ki syang bu men met ki sen mo exchange te long kin thang ong cha kan ni ka jaka ne po kasnong lajong ni po kidi kadai ben long telut kin ma long sukhang tay yang ni benang sundukan kum ni le ayu kin ni em long de sang lang pe ba ba khat teng habis sang be ma ni le che ai dengi di men ngi di pon mes ngi myo jaka ha ngi di tang damiat te long ngi di kum to pada men ngi pada tang bai kali ra baram dengan ngin syang da kai pad syang bai kali dengan bam da kai kata ka jing kena dah selam kra de long kin pe ka sarkar kan galong le kum no man kum no ma kedim pakir maki kan ngiling tip sai bangim dan ye hang ne long ki bro ki dong da so ki adat makna ki so sekendang hot ndi apa hani po madan ha dengi tip seti sekendang im yo i hang ne yang i dan bak pendik yang i hang ne ngi syang suk ki chong san ha em lagi dan makna ngam tibi kata jing don dukan jong gamdan hari hurang ne gidan sewe lemah gidan sekendang sekenot ngim yo ngim tem kin sekena ke dukan te kami ham mangi ke dukan tangi syang lagi jing dim dan bapendik man mano bawan jakra bat ngi ne ya katahi ke ni te namal bale tang damit di kham biang kayong ba dala khang kloi pat te ngi la jinjar ke nang tat ni ba syong wa je ban jinjar ban siu bai wai yeng bai school jong ki khon ye habia bodi daya bodenti te habia bod langi kumbaya bod baya paraya nong ya de keng de rinti lang tap yai rinti kumba ayo jikulmar datang da khang kloi te kam da dan chui re jikulmar te pat nginong syong dukan ting laya yap keni pat kumba syong minta dang yola adu khat ar beji te kalau dang yo kabai keji indiat te de pida kana kata daud bosong dukan te de long kidon ki kena bawa nabar kayak syong set ye ya di kia bam ke piri rasa ai nakabanta kito le makiwes te jinjar mangi kan inong syong dukan gitu syong sudah bet sudah one customer saya di bet tang tai itu mendon jing ri rabat nabat noru da ai portang hadu khat aro dang biang ite long da bon tang kham security kham bon indet tang ba nginong gum gi khna ba khnam ta ba song si sudah te da ya keren jikran bar kitu bana ya ki balabu ai pat ngim lali inde da keren sikilten ya ki maki keren sipukin ten ki jrong kiti maki kelai ngi te kabale maki ngi hapus ngabai pada jeng ru apa kidon ki nong di nong bam ni kan long bi bam di nawe ki wan sini tengi te syong tang bande jing deng ni ngim de ba syong ban pini ru ra de kitu ki pini ru ra seno ba syak no man ka pore da le ki sak kang dukan mangi jinjar mangi nong syong dukan ki namadan syak kang kloi kim sa syong tai kajing kita te ka kata ba kan ngi ne suka mai kum ni men ngi wan man de jing di kum ni men tila da phakang no kum ni tingin di de ngin yo dai kai kamai kaji jongi sanu kai nama kajing di jongi te ka dei tang jan miet kajing la di ru ka dei jan miet ngin wan kloi ru ngim la di te ka kata shiboni kai kajing kwa tingi kwa men peteng be palat ya kaspo baje nama kajing jahap mo kim so ya hap tamangi shir request kan kendiat ya ka sarkar kendiat la da ka ailat ingi tang po ka ar baje ru ngin yo alat mengin peli kan penbiang no tangi kajing pahara ya kajing nama kajing ki kajing ting kajing ja ka dei na shawai
Kin penjenjar pat yang ni penduk pat yang ni kami hap kan. Ya kita ki balik tapi saja kita ki balik kan. Mangi ti ki balik ya kama ya ka hok ki ba ka hok te. Ai lat kan. Dah khang no tingin bam de ingin besar kon de ingin ni kan. Ki ru ba pli ki kamai ko mangi te. Kin le odd even kim trebut te kami happy ngam sngo ya happy kata wada yang ni ru ngam sngo ya happy. Ni kam ba dia bam ingin ai odd even kum no. Ngin dia ngis ngasa mentala sang ngin dia kum no. Te kitu ru ko ju iba pli kamai ki teng ni le ba kamai min miet bam step kamai min sngi bam min miet ni li nong bala te bon sin ni long kum ta. Te takada ngam sngo ya happy ru em kan. Ta ka jing ayu. Kata te kabam sngo la long bi min ong kum ta na ka jing don jong ni. Da ka jing don jong ni gidukan hang ni kat ni te kalong ka teng ka jing singan ki nong lek nong wan ki nong singan ki bawan ki balek ndai ka jing ya shot ya dat ka jing ya jing kumar te ka dei shabar bet jong ka ni tang ba teng ki pulit pade ki keno bet dala kumar shawe ki keno bet yangi bet ken kata teng ya hap eru em ken amar ka teng kum to pen kumar penjabi sate keno shani ya hap ta ki ka dei ka shong ha ki pulit ken kin biang ka jing para teng bade duty don di bandon bet ken ki di ban pikir di ban long ayu yang ni kan full security bah kan ailat kan yang ni mengin peli mo ngile ke baduk masuk kamai kumni te ailat kan ngin wat bela saya ngin wat kam saya ngin wat jam saya la dak sha pha khang no kata te ngim don lat chu da komwe te ngile kamle ka basniu ngile ka babha ka bam kenang ka bam ka di ni kwa ba kan should request kan diat ba la long ka bala ban ai por no kan diat kan mengin peli kam slam no ka arbaji ai ke